Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jylla. Kublai. dkhot jongka Environment Co-ordination Committee jongka Elaka Sutnga East Jaintia Hills District mynta ka sngi ka arpho Tarik nailur hajar arpuar kila leit ben ada ka dorkhas ya Myntri rangbah ka jylla Conrad K Sangma ha ka bayade ba ka action plan jong ki jaka pynmih beain ya dewiong ubala sain lani ukuk kiba don ha ki jaka sa briew kiba labu ha Shwa ka arpulai Tarik Nohprah hajar arpho na kaliang ka ECC kalabo ka jingdawa baya kani ka action plan ladai ban Pyntreikam no Shwa ka Tarik Naiwieng hajar arpuar Elaka Sutnga pada hapo district bat ngilele ru ia kani ka kam man na po chulu senjiti bat den katuan ni por ba tang hapo chisnem ba kan jiti ha bulan Julai Tarik kalau ai no ya judgment ha ga by day bat ke issue jong ki ko plan ki badon hapo ka Elaka hapo district ba hapo jong state hi barok ka way te langba jong kini ke judgment jong ka NGT nanti na po Kolkata Eastern Zone kalau ai ya ki kaipot ya ki ki ba ka government ke depan le ha go de bat ki ko plans long kumban chu pai nani pun kan mau biang ba ki don ki belong ki ba ki illegal ko plans ki balad dep khang bat ka MSPC biru kalau ai ki refusal of consent bat ha kejuk opor ke MSPC biru kala file ya ki case hapo ki disikot nam ta jong gitu ki illegal ko plans te kesakno stang gitu ki ong ba balayo ya ka consent to operate dan ni ba ong dan ni ki bala kane ba la bang ki illegal te kat kum ka judgment jong NGT ba hapding bedang ya ketuga case ka NGT kala pha ya government ya banshim ya ki action dan ni ke ka bentak be ban chim ya kitu ki ko plans ki bla don nani ki bala yo ya ki CTO kat kum ka statistic ba ki don hapo isen tia jongi ki don kat arkli ki ko plans lani kita ki bala yo ya ki CTE hachwa jongka arprai nai kat haja arpo take entity ka kwa ba kat nagi kini kan arkli ki state ka de ban le henry ba ka state kam shamle AA yakini na takadaw ha ka judgment ha ka Tarik Julai jong uni usnem ka jiti kala ai ya ha ka judgment kala ai ya ka por ya ka state ba ka state ka ban sna no ya ka action plan halor ba ka jiti kala ong ba ka MSPCB lani ka Meghalaya Pollution Control Board ka don ya ka hok lani ka don ya ka bor la pengkup ika kat kum ke air lani water act hapan snai starting norms ke basau tunat baka NGT ke ong ba kitu ki ko plans ki bayo ya ke situ hashwa jong ka arplan dik bai ba khat char arpo kata ke khat artrik ke di kata ke notification lani ki starting norms ki ba kan ke MSSB ke lashna te ke NGT ke ong ba ya kani ke notification la ni ke starting norms ke deban don ya kata retrospective effect ke mut kan kini ka starting norms la ni kini ka an ke Pyntreikam ya gitu ki ko plans ki bala dep yo lapa hashwa jong ka apply Tarik jong u December hajar arpo ti ha ka jo ko por ba ke NGT kala ong ya ke state government ke direct baik ke ai ya ke state government ke ong ba ke state government ke deban frame ya ka action plan namta jong kini ki ko plan ki bayo ya ka situ hachwa ka apply Tarik bunai bakat kemut kini de ban but ya ka citing norms kat kumbala ta lengbah ka MSPCB ti ka saubnai ke de ban kut ha ka Tarik ubnai November te mene ngila up arbnai menta kala kut arbnai ngila leit mene support secretariat wang leit kendu ro joint secretary jong ka Forest and Environment Department bani kendu ro ya ki officer po MSPCB ha ka bangin keli ki action plan ya ka ba ka government kala plan lani kala konkret halor ke judgment ke bala ai lengba kan GT ki ka ba kendit ka government haduk menta karang yo thia
baki ong ba kampadon ke ek action plan kaba ka government ke deban le kat kum balapta kan GT te ngihi na ke liang jongka ECC ni sngi kundit ban yo iya gane but ni la lech cha ki officer kendo ya ki MSPCB ki la itu ba impat don kenu ke direction ke bagi yo na government ha ke bede ya ka action plan na ta kadau ngi klemban se na mar ngim upshoot ya ke por haduk ban kut ya ka sau banai na mar kat kum kene ke jing peta jong NGT hapo sau banai kamde ban kam ya ka Tarik jong November ki deban pendep ya ka action plan ha ke bede bat kini ki ko plans ki bayo ya ka CTO te na ta kadau ngi nak isi ngila pungkre ya kumba kendai tli kita ki action plan ke government ke deban adopt habaka frame ya kini ke action plan kat kum ke jing peta jong GT ka banongkong hi ba ke isi kala peta ba ke action plan ke de ba Pyntreikam hapo ki sau benai kata kemut Shwa jong ke Tarik November RR ka ba barok kini ki ko plan ki offending ko plan habang yung ki offending ko plan kemut ya gitu ki plan hi ki ba yo CTO balegi ke entity ke ong ki offending ko plan namar kini ki ko plan kat kum ka report lani kat kum ka affidavit balak file leng ba ke MSPCB chak NGT ko ong ba ka ben iba barok kini ki ko plan ki hapo ka 8 kilometer naka human habitation area kamut na kisnong na kithau kamut kini ki ko plan kamut kat kum ka judgment jong NGT kila akut namar ka NGT kala yo ilepa ba hadin ba kila kala pan ya ka exact location jong kini ki ko plan kila lap ba ki don be hapo kisnong kithau na ta kadau ba ya kila categorize be ki offending ko plan ki ba establish prior lin Shwa jong Tarik benai makat azar arpo kide ban kide ban bot ya kini ke norms lani ya kini ke notification kebalai kelong ba ladaga government hapok jong plan jong ka don ka plan relocation yo lesi ke don ka kini ki ko plan kila ban claim bang la don ya ke hok bagi Myntri na maring la yo ya ka CTO te yo lesi hakata kom ke government kala ban plan ba de ban relocate tingila bu ya kini ke we na ka benta ke balai bang kini ke ko plan kiba ladaka government ka plan ni ki ban relocate ane pen kriya ki chaka kimde ban pen kriya ki dalele hapo jong ke Elaka jong ba government kala ban ra shunu ki jaka ki bakat mu ban ra ane ke bala ban ra henry hapo ke Elaka dalele henry kumban chuban ya ki ke banta ladaka long kumta kin wan ra ne relocate ya ki ko plan hapo ke Elaka kalong ka consequence leni ka jingjia ka lewe kalong ka ba crowd ka jing yaki kan long ko ba crowd na liang ba but na liang jongki Elaka ro te ka basau ba ka ICC ka bu ya ka ni ka jing tentu ha ba de action plan ba ka government kam de ban declare industrial area la ni commercial area hapo jongka Elaka ka jongi namar yo lesi ka government kala ban don ka jing khmu jongka ya ka ban sna la ni ban theo ban pen kelas waki industrial area la ni ki mini industrial area haban ra relocate no ya ki plan na kata kadau ba ngi na kaliang jong ICC but kasur jong pai ba na ki Elaka jong hi bro ka we ba ngi de lele ngimsha ba ka government kan declare la ni ban designate ya kanu ki area kum ka commercial la ni kum ka industrial area hapo jong ki Elaka. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.